kumba naga liang ka snong hi house nem hajar khatsau ngila debrai da ka dorbar snong hi da ka general meeting ka ba ngila rai ba kano ka kenthei ka bi olok dekhar ngin om sha su bansa apo snong kade ben mi na po snong namar ke ya kane ke jingja ka ba mentapat kane ka la yo olok dekhar henrei kam semla sa apo snong kalami ben lisa wai sapo ka snong mau ka pia bat dei hadin bak lese ke jingyak huri hura bat ulok ujongka kalawan phai biang sene por nakaliang jongi ka dorbar snong yo mulong nis penpau ya ka jeng snusi ka ba hakaba ka wei naga khna snong ka ba ik jongi kala syap niap dusmon ha wei uriu khlajat ubakarteng u Bir Bahadur Thapa uba naga snong sarkang ka bahap ka snong solai rem dan nakaliang jongi ka snong ni penrem jur yo ne u riu beman une umrat klau ya ubala ulalnut bensim wat ya ka jing imbriu om da ka bo yu henrei da ka bo suot da ka rendang bat da ki benta ki kepok ka jongka hadu ba lai ma kata ka jing karu kompeniap ka jong ne briu te ngina kaliang ka snong ngidon ban kerpat syakaliang nakaliang ka sorkar ba kan penstom da ka peteng yau ne runar uriu beman yau bala nut benlek hadu kine kikam kiba lai sajmet baru ka bam pat juja teng khoj menoru hakane ka snong ka jongi bat kumjuru hapo kadong riboi hi ka jongi boro ka wei lese kane kadang dei ka sin ka beningkong bat ngakerpat lang ya boro ki para rangba snong ki bodon hakane ka thong ka thany riboi ka jongi bakin ya snok tilang bat bani aim sim lang yangi ba ngin penrem jur yau ne u mrat klau beman u balanut bensim ya jing im bat kumjuru ngagerpat ya kiseng balang bakin ya ailang ka ktimon kti ka diang ka jongki bangila benrai ben penrem yau ne u nongle beman kum gine ki jingja bakinum ja su nang ne sakmat bat nakaliang ka jongi hi ka snong ba ngikerparu ya ki samlas nong khamtam ki khun kin thei ki jungi ba haswa bakin ya poi kha bano bakin da dei banda jit janai bhasha ubreu om bakin su lej rumah lane banjit dau khlajat kumne kumtai